Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Khasi Students Union KSU Shillong Mingi Circle kala background ikibar jilla kibla lap bagi tia lingkar hasurak haka thain foot for long polo nong min song haka miet jang kalai phau tarik ujilio arja arpan real ka sengla pen paru ya kajing sokya halor ka jingrung light lan jang kimen der ba kajing bam tri kampura jang ki an men per king ya ka ne kajing e ha kajing tokit kini ki breu kila ong ba ki wan chimik halia ban tre billa hinre habala pani ki kot ki slaban pen shisha ya kajing long nong India pen ban kim shem la laban pen isatia bat wat ya ka epic ro kim dan ka sengla ong ba ka ne kala pen mi ya kajing suba ba kini ki breu ki laban wan de ki wei pat ki jing thmu ba shalendan namar ba kim dan ki kot ki sla ki ba biang hadien kani ka sengla IT no ikini ki breu shi ki pulet ban le ka dan kam kat kum ka an bat kala maham ro ya ki nu ki bathmu ban long ki dalal ban wan ra ikum kini ki breu ba kin kiar na kum kini ki kam ka sengla pen pau ba ka jingrung light lan ja ki mender kadang beteng namar ka jingbam dan ki an ki baklan ban te la kam ya ka jingrung bi an kum ka ILP bat ka jingbam pen tre kam pura ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act 2016 nakaliang seng alor ni tip bala don ba tip sni ba don ni ki mender ki ba athia ne ha koi saflong te nakaliang seng lawan ba la saki ba ngai ba don ni ba jela ba thia ne ha ko ketika jan bukan ni te nakaliang seng la filipina la wat tip ba na check kita ikut sla ndrai hadu kim la untuk kita le ba kidon kita ki ketika biang wat la tang ya ka epic na ke ke ba penting kenal iki ba kidai kinong India kim don te hadin ngila wat tip hadin bang ngila libnya pan ki kyang ba ki wan sini ki wan mana jan miet te kim don jakasa te la chutia ang ni te kyang man ki ong ba wan bala ki wan bala sini anda ngila anda lai foi ngi iba kini kim don ya ke pnu ki documents na ki tai ko isla kena ba mintep ya ke jing mu jing ki ba ban her sini ka ri ki jungi ndrai kene ngasipun kerma yang sa isian ba man la pori ba kaseng ka jule ka jukra ka jube ni ki menderi ki bajuan marung sini ki jela jungi klam dalam keno ka kot kesana klam keno ka dokumen ko pendikna ba pila menteri na pila ban song na pila pila ban long kita ki long belas ni te nak leng seng menta ngila IT ha ka buat pulet ka buat pulet te nak leng seng ngila IT menta sa ka buat pulet ba di bor plate menta kila ya pendikna ni ba kinra sa buat sabdam station ba kile ya ke ba dan kam te kindet na squat ban ban sa isian ba kini ke jingrung sap jogi menderi sakne kari ke jungi nak por ke penpau sisa ba katrot tak surkar jungi pentre yak tikian ki ban nyada ya kari ke jungi ban nyada ya kuno siap jungi Ladu azar kan Rio kala penmi ya ka MRSSE bat menta hadu arjar pen Rio la expose sama ayat menta kamdon kuno kedak sen ba bang ini ba kala kasurkar kala pentri sisa ya kenekaan ni saki hak di sem la ada ba kadon ka facilitation center ti po riboy bat katu kelong kowe no kowe ka pasok kowe ka pasok ka ba yada ban ya jeng klub jeng ni menderi sini reposi menta ni ba menta ki betpulong ban kita ki jaka bam kita ki food court kita ki te nak leng jong ni pendam jor yak sarkar ba ka khen kam sinyo kam buram su yo pai ba marba nak pos ka pori kas penbiet kas pen itang ki dak kisen kumno man penbiet pai ba andrei kemudian kuno sya kata ka an sya ka baklan mentek lakam ya ka ri ke jongi te kumtahi seisir ngaban biang ba kasurkar kale ben petrikam no mardor ya LP bat kumju ya amar kumju
but pada yai long kumne nak puas buat penbuaring yang ni keseng ba imbat ya ka an ti tangi tahi sa isian mahamru ya kini kontraktor baju warna yang ki mender sini nyim khang yang taki jing warna ke jong pi henrei penbiang yang taki kot islah ki jong ki penbiang yang ki dokumen penbiang ba pensisa ba kiwan ban berla sa kene ka jela ke jongi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya